Chief Executive Member ke KHADC Ulong bagi Executive Committee kelarai bagi Nongdie Madan ki bahap apa uput usam jong ke District Council ken haban register ila dia bagi tu ki bam day ki khasi ken haban shim dekat trading license bagi domla asyu pencusyong dia jing dia pathar hakilenti ki rut surok bara kinu kinu ki jakayo ni ki jakapat ba Ulong bagani ke rules kalong ke badan kambha ban penklan ke market act ke balayo ke jing menjur na ulat bagi kini ke rule ansara ha ke bar telang Ulong baka bakam kongsan ke baka council ke bantek lakam kalong halor ke jing ujor hakaleng ki jaka bagi nong shong de madan kidai ki buan ki pat ki jaka bagi babun ki jaka hasor shelong la shong de madan di brio ki ba omla ban itho bagi dai ki buan nai lagi don ki kot ki slai ki biang bat le se kilat bandai banwan na Bangladesh ru ka ba lami kendrom kendram bat ki le se ki lawan rong shak ni ke jela Ula pensyai bagi jing betha ki khasiru ban register kedai namar bah ka council ka let penlong ya ke jing khanra lai i bagi jing shong de jing de dagi bam de ki khasi ndrei la let pat ban kam try no de ki khasi hi Ula ongru bagi jing ai trading license kan de ke bobot runti ya ke trading by non tribal regulation ka kandai spa san pusau bagi ba apply ken hak ban yo ke jing itu na ka dor bar shnong ki try dukan ne try jaka ban sa ai ke trading license bagi bambiang ni kot gisla kita mi setia ya ke trading license hawkers ni kinong shong Madan Baroh kidai ban register bat ka district council lada kalong ya ki trairi ki jongi ki khasi lane de kilong ya ki bam dei khasi bat ya ki bam dei khasi Baroh kinong shong Madan kidi khar ki hab ban shim ya ka trading license naka district council la shu bakin shu shong pathar hakilenti haki road surok hakinu kinu ki jaka yo jaka pa ba khamtam ki bamdan ya ka trading license te kani ka bill ngisuthu kalong ka badan kam hadu kata kata bandang kampen klan shu habe day bat ka market act ka bangila yo ya ka jimunjur na ulat te kani ka rules ka bangin wara ha kani ka session ka bamenta nila I can do I menteri badipe ya ka sol but ya menteri I ba falling dot la can do la penpau ya ka jing so kya na kalian ka jungi but kumno mdai banshu ai pathar namar pin long hap bishar bha shoban ai namar ladaki babun ki berjungi ki ba wat kam wat jam kimyo teng ki shomadan kimyo kat ba beriu banabar pat la yo bandrung bat la yo senar hajaka sarkar ke bela itu sarkar kan ni ngi sokhya ba nakaliang jungi kin nakaliang ka government kin hap shimhi ya ka concern dan ka jing itu nakaliang jungka council habedi kan ka beta ngila shem dangilet ban khanra kum tu hajaka jongki abadi ngilai isya abadi ki dakhar tumawan kam deki jungi te kum kaniru ka bangim kwa heban but kani notification in sa I copy epi but kani ka jing pentrekam ka jungi kani ka notification ya kan longkat kum ka kani ka benami act jongka state te kamut nakaliang jungi ngin identify ngin sa penstom kat kum kani ka pat bangin pha ngin IT let's say shaka bor shaka ain ke badi pet ya kani